Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka khubor jong ngi kaba mynta ka sngi. Katkum na ki lad pathai khubor, ka Israel ka dang pynkhreh ban sdang noh ka jingïakhun na khyndew kaba heh bha shapoh ka ri Lebanon, kaba lah ban dei ka jingïakhun kaba heh tam naduh ka 2006 Lebanon War, ong ka khubor ka Jerusalem Post. Katkum ka jingïathuh khubor, ka thong jong kane ka jingïakhun ka long ban shim ïa baroh ka thaiñ shathie jong ka wah Litani River bad ban pynpra ïa ki bynta jingïaleh jong ka Hezbollah kiba don ha katei ka thaiñ. Ki heh shipai Israel ki ong ba ka jingïaleh kan long kum ka jingïakhun kaba la leh ha Gaza Strip, da kaba thombor ki jaka ba ki suba ba ki don tiar siat bad ki bynta jingïaleh. Kane ka jingpynkhreh jingïakhun ka la nang jur hadien ba ka Hezbollah ka la siat palat 200 tylli ki roket sha Israel, kaba la pynlong ïa ki jingeh ha kane ka thaiñ ban nang khraw. Ha kajuh ka por ki khubor ki ïathuh ruh ba ki shipai Israel ki la buh lypa bun tylli ki division shipai ha khappud Lebanon bad ki dang pynkhreh ban hiar thma lada ka jingkynad ka nang jur. Ki riew shemphang ki la batai bad ki la maham ruh ba lada kane ka jingïakhun ka sdang, ka lah ban pynheh shuh shuh ïa ka thma ha ka thaiñ Middle East bad ki lah ruh ban khring ïa kiwei pat ki ri ban ïadon bynta ha kane ka jingïaleh thma.